Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Joint Action Committee ka bakantop ya ka Khasi Students Union, ka Newtrap National Youth Front, ka Federation of Khasi Jantia and Garo Peoples, bat ka senjuk kirang bashnong. Ribhoy, ha ka arpan riop terik unai luar hajar arpuar, kala IT da ka jingtho ha sembut Menteri Rang Ba ka jela ba Preston Tensong, wa petru ikatnat sam boarding ha ka jela. Ban pen pau ya ka jing persya alor ka jing pen mi ya ka jing pen bana, ba an IT no sya ka company ya ka kam sam boarding, hapok ka Umsning Division jang ka Meghalaya Energy Corporation Limited. Ha ka jing akran bikila pathai kubor, ki nong ilam jang ka Joint Action Committee, kila ong ba ka jing persya ban IT sya ka company, kadai namar bagi company hi barobor kim ai satyai ka jing syakri ka bahok syau pajba kumbalaja ha ka snong mausan ram mau korwat bat syarilom garo hadian bala IT ka kamsam bat lumbai boarding sya ka company FEDCO hadin jong ka jingya te kam gjongi kumaplai yo sakawai ka jingjon ki pajba no snong ko than musling kami kawai ka notification ya ka Umsning Subdivision MCL ban IT no siya ka private company lan ka franchisee de hadir mengilai syom jingelang nang baki no susnong baki rang ba snong baki para sen malang u shutrik price tamba la syem garai ban kenu ya u menteri jo pe ya tan coding i ba Preston Tensong de hane kasi mentang layu ya kendo bat mengilai ya kren syai ba klem kanu no ka awareness syaki pai ba lemba jong ki rang basnong ki dorbasnong ki community kaneka franchisee inam pala ban IT ya ka Umsning Subdivision syaka kini ki ki private company but even power jing so lemba ki jingduna ki pelajar mensua komopo korwan mau tunram bat syapo karuru la syem lemba jong ki fetko ka ba jinge kalong ka jinglip light kakak hari kat kum gajimut ban ai ki private company lan franchisee kadi bi jumut joki wa kandang ha ya ka jing ai penbaha penbiang ya ka boarding andai kalong hi kumju wat dan kapor kumbala aja bo ada dengri te kalong woshu bani ka pangshwa te haden ba ngi ikran ban iru kalong ba kini ki substation kaban IT nadu substation hadu ka power hadu ka billing sya kini ki private company kalong ka ika ba yang stay namar kum ka nong po headquarter ru nginang don ka transmission dan ka substation tang ka ba khatway kb te kampat poi hadu kata ba ki nong ki consumer kinlong ka ba ki ban pembiang ya ka boarding bot kena te transmission kamot kum ngio ya ka boarding jungi nang te na po stage 1 stage 2 3 4 Umsning shadow on position nong po kalong ka ba por kene ka por ba juruslap jur kaler usainar volunteer kunno te niong ya i ba Preston Tensong ba min pendon kam le bhashwa ye kini ki substation ban upgrade iki shaka 11 kV shadu ka 1 2 kV but haju apor ye kini ki smart billing but ki smart meter don kam manai awareness shwa ye ki pa ba no shno ba ki so thu ye ki advantages but ki disadvantages te hadin kata la ki pai ba ki shem garai ba kani ka biak trikam te ka shong ki pai ba hi re nak liang jungi hi bangiang manta lemba jo joint action committee kadai hi hadin ma ki pai ba ki ot ki nam shagi ba ban IT no ya kane ka MCL Umsning Subdivision syaka franchisee ka kum balami de kana notification jo ka sarkar ka jumlah adu mutala sange shwa but an pentrikam hadu shwa pandap yakini ki awareness lemba jo ki domasnong per te hadin kata ngi longi ba ngiru nak liang jong ki sujuk ki sembalang bedan ne ini le berbuden balada pentrikam yakane IT no yakane ka MCL Subdivision syar franchisee kalong ka iki ka ba yangi namar ba kalong ka iki ba ngilai kan ne menta hadin ngiyo ki awareness program kirang wasnong kidon bakin sapetip sangiru balada kadon ka awareness program ko biang baki ki la ban shim ya ka jing kli bat kiso hun ya ka ega ba ka sarkar kadon ki tmo te ka shong haki pai ba jong
kemolong menta ya ke revenue itu IP kalak menlong 1.5 CR dan ni 1 CR Henry kat jing ya pentep hangi kalau ba kadna ya kata jiyo te kat kata jiduna nangi te napo district riboi no IP idon ki project hangde ki hydro project ki stage 1 2 3 4 hadu mentangi production baki pai ba nasional jugi ki nalan ki consumer kim ju ai siu le ya kapilai te kata de jisha wala pi pai kita tai barem ru yui kambon si Ogro Hills ki bom siu tikna ya ka bilai te lada ngi siu tikna ya ka bilai but IT no ingi shi private company kemolong jingi ya ki consumer leadership thain no kondong khamtam amar ka jingi ya kran bat ka jingi ya nian jo ki private company kan long khamni fair ban ya ki long trai ki bodon hapo misal menta ki bodi ki trai ri trai shong jo hoi kumne la ong ni phi ba hapo jom ka fetco dadang gre ki la IT sha ka fetco bat shibun ki lo holes ki mi anta te namla ban ong ya kata ban IT no shero henry ngirkan by specific ya composting solution lan ya ka district riboi jungi hi bro hoi ka ba ki consumer ki siu tikna ya ka bulan telada kiri ki siu tikna ki bulan ai no shi private company pelong ke ko ba yang iban in ya trailang bot ki company wa nabar joka jala Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.